Na gabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam ta kasni. Kilai ngut shi parlok ka kong Ibalabet Sunrem ba John Kennedy Lingdo ba ka kong Susan Nongkenri kila pelong ya ka yo sunrai ka balai sngi ha All Saint Cathedral Hall ka balas dang nadu ka shipho tering hadu khat artering unai lur. Ya kate ka yo la jer kerteng ka autumn winter seal balas dang ka ayom sunrai bat kala de ka por yi ki pait ba ban nekmen bala de ka por jong ka jingpa ki knyang kongwing. Shushu kate ka kenhun seng balam khmat da unong ai bun uba John Kennedy Lingdo uyathu ka yo ka bakisdang ka de ka bakila jer kerteng we growth. Ka bamut ngi pinki pinsan na ka benta ki samla sengkam sengjam bat wanra laki jat jingtrei jong ki nong sengkam bat yo penya yo ya ki mar. Na kaliang ka kong Ibalabet Sunrem bat ka kong Susan Nongkenri ki penpau ba ka thong jong ki ka de ban kentiu laki jong bat kan de ka jing sarong ya ki pat ba khasi ban yeng halaki kejat. Ka kerteng jong kani ka kenhun ka bangilaya seng kadi ka grow together tengah ngahang ni ya kani ka team ngadai u advisor jong kani ka grow together ngadai u advisor mah te haju ka por ka jingmut ya kani ka kenhun kalong bangi kwa ban kentiu iwe ya iwe takadaw ngi saai ka kerteng grow together Ni fila ban yo kumki kini ki ba napo juai ki wan kini ki picnics ka ni stall ni te kini ki fila ban jit hi uksai jong ki pen than ru la ni fila ban shutiet fila ban than hi ru la da phi anang te kidon ka arti craft ru kitur kidon ki khna ki jong ki ba ki than hi kini ki de ki saiwal ki sweater ki muffler ki tupia kat ka jing ka kwa ka jong ki shimat yo ngia perlong biang ha u December sau hadu santarik ti December haka saw sun bat riu tarik December hangni hapo All Saints Hall saw sun bat riu ngidang ya persang ti ngia rai ba next year ngin persang manlet Shakiwegi state da Kiwegi district joka Meghalaya kalong ba kinyawan hakane ka yo yadi tien ki bangila ai kerteng ka autumn wonder seal nila ai kerteng ka autumn wonder seal te klalong na du minin hi sipau tereng te menta ka de ka si ka baat khatwe te kan kut pendapat lasai khatar tereng te kapor ka de sipau beje hadu pra beje hang ni hapo All Saints Hall IGP Shillong halor ka benta te ngatharai kadai hi kumba phi ong phi ba kala sawa lut sa ki skor jong ki pat ba ki satep ya kani ka yo autumn wonder seal tengai i ba kajing kemen jongi kum ka kenhun kajing kemen kalong ba habangi kili ya kini kinong sim benta ha kani ka yo yedi thien kalong kumno phi sngo te berkhot ki ya jubab kumno to batai lem phi Susan ki ang kabyang kayo to iba batai lem phi kumno good response ke good te haba na preng ki kolaborator ki ai ka good response yangi kum kinong peniat te kumut to iba batai lem phi kumno good response ke good te haba na preng ki kolaborator ki ai ka good response yangi kum kinong peniat te kumut kata kala dei lupa ka jing job kalong ka basotanan bat ka jing ai ngo ka bakrau yo ublei trai kendat klem mau kamun nginum la le ban peniat ya kani ka yadi thien halor kita ngatharai ngan IT ya kini kin thai kin sajubab to iba jubab mapi autumn wonder seal kibun kini ki dukan ki badi ki jan ti ngidon kum kini ki benawan na po jowai ru kini ki jing than ki crochet jong ki bathan sweater ti kidon ru ki bathan ki bashnahi ki khaila den kidon ki bashnahi ki umso ti and then but ki asharu ki shnahi ti ngiyo kini kidon kini ki food stalls ki babun kidon ki bakery kidon ki khasi muslim food ngidon ru kumju ki khasi ki jan kat bala ban support ya kini ki collaborators ki jongi te ngiju biang
ka jingkeli ke jong pi te kalong ka be ba kawai ke jingkeli ru kamdan ka ba sok tang ba ngasotonan haba kat kumbang ong mene ka feedback haba ngiyo ni pat ba kalong ka basotonan te kumju kan ka jingkeli ke jong pi ru kalong ka basotonan te ka jingbang ka ba ki pat ba kiwan hakani ka ba ke ai ka ba ngi pada pat kum kinong penia ngi pan kala ka feedback na ki pat ba kumbang mene ba ki pat ba ki dei ban ai feedback ya kini ki kolaborator te kumju ru ki dei ban ai ka feedback yangi kinong penia te habangi pan ka feedback na ki kiong kalong ka ba itanan ka set up kalong ka ba itanan kata swak baningkong kabaar pada pat kiong ba kalong disiplin in time kila banyo ya kabam ke kabaslem kila banyo ya kabam sipho siteng kila yo kalalong ready kastol bade hakaliang kabam baro kilalong ready ti sipho siteng kemut layo ban bam nang ta kibadi ya kinunu kicar kitaru sipho siteng lay kemut kalalong sisa kaba tikna te nang ta ngiyo ban bu se ki sentiu ban penpu ya kene ka event bapli kidang dei ki khna ki badang susdang ya kakam kimpa don experience banwan hakani kayo yedi yet henry habakiwan te nakiru ngapan ka feedback nakipat ba ro ngapan ka feedback ki pat ba kiong kalong ka ba itanan masenrung hapo all science hall nilai iswa ningkong ning syap ya ka jingphu jong ka phalau te kumbalong hieng jong pi ngile ban penphu ya ka phalau lingba ki sentiu te hang ni ru ngile ban penphu ya ka phalau jong ka all science hall lingba ki sentiu te nang ta sabut terter te kani ke dei kata ka jingjubab ya ka jingkeli ke jongpi